Ka Confederation of Meghalaya Social Organization hakasi rakhi ya ka jingyo ka jala ka bapura ka balakan mau buram ya kino ile hill state. Hakani kasi ki khot jang CoMSO kila thangi ka bombiti hamadan malki kum kadak ka jigsongu ikino ilam bai lam ya ka jabin rio ha ka tu kapor. Urobat jun kharja rin nong ilam ka CoMSO ul ongru ba ka di ka jingthang bombiti ka deiru kum shibanta ban penrem ki sarkar bai lam teng ya ka jala ki bamanti hakini kisnam ki baladem. Idon artli ka jingmut jong kan ka jingaki pemtas ni ka jingmut ka benkong ka long ba ngikwa ban penpau ha ba sai bicit ka sngi ba ka CoMSO bat ka jep ru new trap ka sngo ngu ka sngo burom bat ka ai khoblei ya baro itu ki radba ibala len lade ki bala sha sitom bat ki bala khun na yaksat ban penyo ya ka jala makhlia ka jongi na khlia ka jongi ngi sngo ban penpau ka jing sngo ya baro kinong ilam kibala yala yalam ya kejep ndriu hak tu kopor kibala ya teli kawai kibala ya khun bat yaksat bat kibala syak sitom ru namta kabit kabiang kabaha kamiat jong kapateng ka jongi ka bamanta tingi penpau ka jing sunguk ngi penpau ka jing ai khublei bat ngi das ngo kitram hadu kata-kata ya ka jing syaram o ya ka jing ya khun ya ka jing ya le ka jongki namta kapateng ka jongi bat ngi kut jingmut ru ba ngin perthubut lani ngin penskem yaladi ba ngide ban im ka jing im ka ba yedur bat kini ki nongele health state ki bala kloi ban sacrifice yaladi namta kadoba jong ka riba ka jam ru hibra ka wi kata ka de ka ba ningkong ka ba arpat kalong ba hadin bangilayo ya ka health state hot ngimla ban len ba ki don ki nong thau an katu ani ki don ki sarkar katu ni kibala le ya ki kam ki babha da ka bawan ra ya ka mekhlelan tarsuak ka bawan ra ya ka mekhlia job reservation policy but kuwi de ki an ya dari kibala long ki an ki ba pen e daw ki ba pen e rngeu ya ngi kum ga jela hanrei ki don pat ki korbari ki blalong ki ba menti ki don pat ki sarkar ki ba ngi haban ong mangi penrem bat ngi sungsi jur uput usam stop khandai teli kisnem ngem shamlayo ka jingkwa jong ka jepnru go jongi ba tin go jongi kan rung hakanit o fra ngem shamlayo hadu menta ki bobun kisnong ko mangiong ba watang si ana ka skim sarkaru kampat poi kalaj empoi ka surok empoi ka umbam umdi empoi ka kot ka khia empoi ka puli ka puthi kampoi ti ngasopan ong ba kani ka jing menti kani ka jing bom simkhia jong ki sarkar ki balalek ka wei hadin ka wei ka penlong yangi ban penpau ya kadak jeng sungsi bat ka bakongsan kalong bangi dap la ka jeng sungsi ba wat hadin snem tam ba ka assembly ka pass ya ka resolution ka sarkar India hadu menta kam syam pat lala ban ai ya kata ka sanction nan kata ka kod ban pentri kamno ya ka LP ti kani ka jeng sungsi ka di nengkong ya ka sarkar jalla bat kumju ru ya ka sarkar India ka ba hadu menta kampat syamala ban penudlong ya ka jing thrang ya ka jing angnut ka jongi ti ngi khmi lenti ba ka mensim khun ka mensim le jong kinong yale health state kan ai bor kan ai mensim bat kan penrung ha ka jingmut jing perkhat bar ka donut jong kini ki korbari ka badon menta khrang bo makiru kin le sitom ban penudlong no ya ki mat jing dawa jong ka jep ru jongi khamtam ka di ka ILP ka khatin khasi ka kanit ka bopra uput usam ka jing pendep no ya ka issue them motor ka de gawi bat kumju ru le se wat ka jing pen khlan chu ya ka sik schedule kumbangi ong ba ka wei na ki daw jong ka jing susi ka de ka jing i klem la ban pendep ban ya penbeit uput usam kani ka jing le sting la ne kani ka jing bom don ya kata ka polkal wil ka bobiang kala penlong penban ya ki beru jongi bakin long ki sok pedung kidi ki sok pedung ha ki militansi ha ki border kala de ki sok pedung naka atrocity jong ka sarkar asam ngem de ban klet labun ki balayap halang pi la syasiat ki hagi plet asam ngem de ban klet ba ya ka khandau ka siap la sakni bat ka bobun ka roi ka par ka mangiong la sa pendik na ka por sa ka por ka jingim ka jongki ka long ba kordit ka long ka basosan na khliang jongi ngi ni kong ngi ngolem nam ta ka jongki ban ngirai ba dawa na ka sarkar ba kumno haswa ba ka sarkar mekhlia chua ba ka jalla mekhlia kandap ya ka sanpho snem kila de ben pendep no ka jing penbet yo uput usam ti ngi ngolem ya ki parari ke jongi ba khmit lenti ba kini sarkar ke badan menta
ka sorkar mekhlia ba ka sorkar India ba kunju ru ka sorkar Assam kin sim khia ban pynbeit no yo uput Assam khnang ba ngin yo ya ka jingada ya khndu ka siap bat ya ka roi ka par ba ka songsuk chong sangan hapo ki khaput ki jongi hi aladangi ya keren hakaban ai ya ki jingtho le omla khenchu ki kan hun bodon CoMSO na do ka HYC ka HNM ki wei ki seng ki bodon hapo ka CoMSO ngila tho na ka por sa ka por ngila ya khi na ka por sa ka por tinat kadau ngila kut jingmun ba uni usnem ku mangla penpana undai usnem jong ka jing ya khi jong ka jingele bat kamat na lor ka LP hot nyibu akmadu ya ka LP bat ka baar pat ngila bu ya uput usam tinat kaliang ka jongi haki ne kisingi ngin persyang ya kaban ya kendu ya sorkar bat kumju ru ban pressure basa ba ka sorkar ka dia ban sim khia ban pynbeit no ya uput usam bat ka jala Assam hanrei ha badai bat ki pressure taktik ki pat ki lat jing ki namla ban jubab ya phim ta namar ngi hap ne syong ya ki meeting perkhat kam ki jongi bat ngin sapen bana ka weh din ka weh lada ki bu kanu komiti bat lada kata ka komiti kalong ka badon jingmut ngathrai kam lele hari ban chuyo bu komiti klaim terikam ban syubu klamiti tang ban delay yak por kadi ke bomla ban pedang kabadon kam menta kalong ba kam dadon kam syu ya kapol ya ki komiti ha ka jela kabadon kam kalong ba kin don ya ka pol kelwil kim dei pol kel komiti ki don kam ban kam menta kadi pol kelwil ka pol kelwil jong ka sarkar mekhlia ka pol kelwil jong ka sarkar Assam bat kumju jong ka sarkar India bakin syong bakin pynbeit ban settle no lani ban penrenti no ya uput usam ujongi kabon kong kadi ka pol kelwil tikadala don kata ka pol kelwil ngasngobong ki wei ki wan ki lajat bet ya nanti phi ka jingkeren jong kiran rejuju hapor bo wan chani ula keren sai ba ya menta ka don kam stang kata ka political discussion tikai kata ka bumut nanong sadong kalabet ka basa stang ka pol kelwil tilada ki don ka pol kelwil ngathrai la snem tam kala de ban ai Amit Shah haba ulit ha Manipur uang ba ya ka Manipur ngi ai kum ka gift ti haba ki don ya ta ka pol kelwil ba ai kum ka gift ti ngile ngila dawa kum ka hok balik kim ai ti ka bron kam menta kalong ka pol kelwil ki di bendon krang ba bat kata ka pol kelwil ka di ka commitment bakin yada ban penek pensa ya ka thamei bat ka jinglong kerpang jong ki jep riu rit pan kum ba kalong ta ka di bong phi ba imat ka di ka jing duna jong ka pol kelwil